Kani gede ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kesan ni jana kimat bokong san jong ka khubor. Kentu ka additional secretary jong katanat ka kot kya jong ka sarkar India limba ka siti sheki he sarkar hakari ban shim kya ha jing penjari ki kendon perking ban te la kami ke jing sapriang COVID-19. Ki bil ki bethamai ki bede bakarep karyang kin pli shibun ki lat lenti ki bethamai ong menteri rang bado Narendra Modi. Penni isu sakhat new tali ki polling station ki bethamai na kabanta ki election chiteng samoy ha marang kning bat Raja Bala ban but renti ki kendon yadano COVID-19 ong uba FR Kharkongor Chief Election Officer jong Meghalaya. Bat bu maunong tim uba bante dor lengdo menteri ketenat ki kamile kai ha Meghalaya bante ya ka multi-purpose indoor sports hall ha Maupat. Nakadaw ba ka jing don jong ki bri ki bayo ya ka jing pang COVID-19 kala kiubiang la kentu ya baro kinong sengam ba kin khen sting ki kendon ya da Henry ban but perking ya ki adong ki bala bo pat ba baro ki bri ki bala sapusan snem karta shaning ki di ben shim ya kadawai tika ya da COVID-19 klem jing artatin long sengang bat ki bala ya da dak ba but ikini ki lightly ki kendon ki besok ban le kata deng ya ki jing da kmon penne ki jing ya jingai iwe ni iwe pat da armida saj ikiti bunsin bat shimkhya ban le khoj bat ban ambya pathar bat kibe kibe di kisen jam jing le khoj ini phat bat menta sheki khubor ki babniya ka additional secretary jogatnat ka koi kya jong sarkar India ka Arti Ahuja kala tho sheki chief secretary bat ki borsan shar haki jilla jongkari bat haki union territory hak bakala kentu yaki bakin shimkhya ban penjari ki kendon perking haki jaka ki ba yadei bat ke jing bat ka bor ka jongki hak be dei ba ka jing rakhi yaki jing le niam ki ba kenthop ya ka holi ka shab e barat ka bihu ka Easter bat ka Eid ul Fitr dak ba perking yaki jing lang pat ba haka siti bakala pha ka Arti Ahuja kala ong baka nu kunu jing le sting haka ni ka kanti ban pen perking ki jing da ba ki jing bu renti ki SOP bala penni da katnat ka koi kya ban te ala kami ki jing sapriang ka jing pang COVID-19 kala ban long ka jing du nong ya ka lenti jing job bakari kala nang ya saprang ban la ban te ala kam yo ni khnya jing pang ka additional secretary jong sarkar deng kala ong ru ba ka jing bu perking ye ki kendon ya da ki badai ban shim ha ki jakapat ba bat ha ki jiyalang ki bubun briu kalong usabi ubala ban pendukut yu kenjri jong jing po jong ni jing pang bat kan pendunaru ye ke jing yo pang jong ki briu kari uhe nang yelam jong seng BJP ubalong ru menteri rang bado kari Narendra Modi urong ba ka bil ka batmai ka bedai halor karep karyang kan pli ye bun kilat linti ki batmai habakaran na jilang election ha Sipajhar ha Assam ning resmi na kabantaki kertong jong kaseng NDA umuri ulong baki bel ki betma ha karep karyang kin gunthop ru ya ka jing penbiang ya ki la lung thop ya ki marep bat iki kor pen peja ban penne iki marep bat ru halor ru company bat san ya ki jing bam ki babun jan na ki marep ki bala ban bu slam Hagni jing yalap election ha Assam menteri rang badu loong ba ka jela Assam kan sanang yo susu iki jing mentoy na ka jing tay jing sna ki ba khamba hakini ki sans nem ki banwan ki bor punya district jong ka East Khasi Hills bat ka office district social welfare officer jong ka East Khasi Hills district lingba ka 93.5 Red FM Shillong kin penlong ye ka road show haror ka phang jong ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan haki arsngi kata haka arpusan terik ulber ha nongman song bat madan rating bat haka arpun terik mentahi benai ha mot pran bat jalupara kani ka khubor kawan sapina ka All India Radio Shillong Laitli kijing blien bangi barong ide ban bot perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur. Penjinga iwe na iwe pan habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat bata bahaya kakmat bat le e kita bonsin. 2 minit lang banile persya ya kijing pang COVID-19. Kani gidi ko All India Radio Shillong mentangi ni phabiang sheki khubor ki bedangsa
Kenang ban la buat perking ye ki kendon yada na COVID-19 bala penjari da sarkar ka election commission jongkari India kala thau bat peni isu sakhat new tuli ki polling station ni ki jaka thap vote na ki bala don lepa na ka banta ki election chitang samai ki ban long hamarun keneng constituency bat Raja Bala constituency Chief Electoral Officer jongka jila Meghalaya uba FR Kharkongor ulong ba kat kum ki kendon yada na COVID-19 kalong badan kam ban perking bat bu pot ya ka jingdon jokinong thap vote hakawai pakawai ka jaka thap vote ba kam dai ban palat 1,000 ngut uba Kharkongor ulong ba ha ki jaka thap vote ba kinong thap vote ki don jan kot 1,000 ni tam ya ka 1,000 on bu su sakawai dia ka jaka thap vote na ka banta jongki ulong ru ba hamorun keneng ki jaka thap vote ba on bu thamai su kilong san rutli bad hatura sakhat waitli ya ki balayo jimen joru na ka election commission jongkari India katanat penya election jongka jela kala penbiang lut ya baro ki jing pen kre ki badan kam na ka banta ki election siteng samai ban je thamai ya ki nong mikmat Kamaran Keneng constituency bat Raja Bala constituency bat mentaka ap setang ya ke election commission jongkari bahkan pentip ya ke tarik ban penlong ya kini ki election uba bantai dor lengdo ubalong menteri jongka tanat ki kamile ka jongka sarkar Meghalaya ha ke jingi don rengkat lang jong ba AL menteri ketanat ka khot ya jongka jela lembat UMLA kathan ning kasni ulabu yo monong rim bantai ya ka multi-purpose indoor sports hall hamaupat community compound Shillong haba ajing kren nga jingelang uba bantai do udoong bagi kami le ka ha jela kilanang kiu bat ya saprang bat uloong ba ka sarkar kala simkya banwan ra su ye ki jingtai gi bedan kam na ka bentaban kenti ki jingle ka ba per uba lengdo uloong ba ki ba kum kini gi jingtai ki bala sna kerpang na ka benta kanu kunu jingle kai ki dan kampat ye kinong ile kai ki betben ki bala banwan ra buram ye ka jela ba ikari India hi berakowe uba AL ula kuntu bat penslor gi pet ba bakin ai ke jingi trelang bat katnat ki kamile kai kenang ban la ban tei bat ban sei ki sap ki phong bat ke jing tibet jang ki samla ka jela rengkat baga perthai shitulum ka Woodland Nursing Institute Lightport nen kasni kalarakhi ka World TB Day ha ka te ke jaka puli da ka jingi trelang ba ka National Tuberculosis Elimination Program jongga East Khasi Hills District kapang pedeng jong jing rakhim ta usnem kalong the clock is ticking kanang ban penkendet benriu yegi pat ba bakin sungtu iki jing julor ba ki jing pentran jongga jing pang tuberculosis ni TB ya ka jing ko jing khia ya ka jing yede he emlang salang bat ka jing kta ka jongka ya ka yo ka kot bat ka kamai ka ji ka thong jong ka jing rakhi ka long ru ban pensol thu iki pat ba halor ki sin jam ki bedan kam ban kentiu kanang ban pendu pendam sendan ya ka klam tuberculosis ka bakta ka perthai haba ajing kren ka jelang kum ka kongsan I Dr. Jenny Kharwan lang I belong I district tuberculosis officer jong ka East Khasi Hills district ilaong ba ka TB kadang yai long ka wei ni kinong panyap briek be sirkhai tam ka sapriang ha ka perthai ka phang pedeng jong ka jing rakhi ka pensai ya ka khubor ba ka perthai kam don porsho ban le pentut ya ka jing ang no jong kinong yelam ka perthai ban penkut no ya ka jing pang TB kani ka benta kalong ka badan kambha ban simkhia kham tam hakani ka khep bakta ka khlam COVID-19 ka bala pentut bat bu jing ma ye ka jing ya saprang jong ka thong jong ka NTB ni ka jing penkut no ya ka jing pang TB haswa ban penkut ye ka kubor ki mat bakong san sa sin pan kuntu ka additional secretary jong ka tanat ka koi ka khia jong ka sarkar India lengba ka sithi shaki he sarkar hakari ban simkhia ka jing penjari ki kendon perking ban te lakam ya ka jing sapriang COVID-19 kabil bathamai ki bede ba karap karyang ken li shibun kilak lentik bathamai ong menteri rang badu Narendra Modi Peni isu sakhat new tili ki polling station ki bathamai na kabanta ki election jiteng samai hamarun keneng bat Raja Bala banbut renti ki kendon yada na COVID-19 ong uba FR Kharkongor Chief Election Officer jong Meghalaya bat bu mau rem uba bantai do lengdo menteri ketanat ki kamile kai ke Meghalaya bantai ya ka multi purpose indoor sports hall ha mopat
katu ni ko khubor la khut belawan sapina All India Radio Shalom